menen kasngi mi syakmat ka aktris berpaunam ke Bollywood ke Priyanka Chopra pat penchai ha ka Instagram stories jongka yaki cingtep ki bayalam bakla halor ke cingkren syapang ke syongkha bat ke cinglong seti ka ba ki keno badai maka ka basam ya kita ki kenten haki social media te swabat slangkan ni ka video ngasau ban ai kuble ya paro ki ba kersan ne ka channel nakapor chakapor bat kum juru ya ki badang thamai ban ai lem ka jing kersan ya ka channel nang ni syakmat da ka ba subscribe bat pechu ki we pat ki video ki ban nang mi syakmat menin kasni kalami ka kubor ba ka aktris Priyanka Chopra kalami syakmat ban pensyai halor kini ki kenten ki bala sapriang ha ki social media ha ka ba ki bapun ki langet bek badai ka Priyanka Chopra ka papenmi yakini ki kenten ka baong wat ki kentai ki badang roti kum ka tengah henry wat ya ka kentai ka badon ka akor ka babha namar ka jinglong roti ka kutang ha ka we kamit henry ka akor kane si junam halor kini ki kenten ki bala sapriang ha ki social media kane ka aktris kala kentaj bat kala ong kane kamdei manga ka cingkren conga ne kasur jonga tang namar bakadon online kam pelong ya ka panlong ka basisa ka cingtau ya ka cingtho kamdei kalat ka pasuk banyo ka cing sapriang ne viral lapen rap kane ka aktris ka Priyanka Chopra kala kenturu ya kinong kersan tongka pa kinlong ki ba husiar bha hapa ki punon kam ya ki cingtho haki social media da ka ba ajing mut ya ki ba kimdei ban nge ya ki ai baro ki ba yo i haki internet kum ki cing sisa don ka weru na ki ling ne ki telong ki bala pendaj pat kane ka cikeno ne bon ki we pat ki online ki ba sisa ne ki bala ban nge simpor 10 minit pan ya jingba pej pha ya kum kini ki cingtho bat wat nge japaro ka ba scroll tolong ki ba husiar ha online kala penrap susu kane ka aktris tang kini ki video belengkot komple subun ngin sekendupat haki we pat ki video ki ba kum kini